peit paralok ke jing im no kondong duk jongi shane ngim don por paralok watang chisngi bangin shong thaj haying pisayu in em paralok khakine kisngi kine kipor ya kibaduk kibon kibasha nyobain chaban bain andre ngile kumno ngi hap shusha la sha ngi hap tre tom kumni man kasi man kapor ngi shani tang khublei paralok ba blei ula ban ai ki jing kershan ngi ula ban yarap yangi na kinu kijing jong kane ka parthai kumta kan parlok na karpat shapi warlada ngi duk warlada ngi ruspar tangba war singo sarong tu ik markeliang tu karshan markeliang tu sngew markeliang war ya nyo bru war ya bichni bru te parlok war singo emo yakine ki kenten jonga bat ngai khublei ya phi lang baroh kinong peit no snap yakine ka video jonga blei udon ryngkad bat phi bat ukor khuru ya phi ba phi yo kamet ka bukoi ka bakhia ba parlok khublei sibun khublei shajar ngo parlok ma